Ka Neutra Border Disputed Redressal Forum HBDRF haka Neutra Kalalingkon kala kentu ya kejing tuklar lem jong ka Meghalaya Human Rights Commission halor kejing keno penken ya ki hok long briu man briu da ka sarkar Assam persya ya ki pajba nong shong shnong ka labang nang pelut ha West Janta Hills District. Haka Shiti Shau Chairperson ka Meghalaya Human Rights Commission ka forum kalaong ni kerpat ya ka National Human Rights Commission bahkan tuklar lem kham kloy halor kani kaman khnang baka sarkar jala ni ka sarkar pedeng kindan ya ka jingso khya na ka banta ki briu jong ka than kala ong bah pedeng ki snem ar hajar khatnyo khatphra ki dongshong shnong kala bang nang phulun kilamat shibun ki jingsha thombor ha ka kanhun le no karbi bala tip kum ka Karbi National Volunteer KNV Karbi People Liberation Tigers KPLT Karbi Longri Raikom Asong KLRA United People ka Democratic Solidarity UPDS bat kiwe kini ki kenhun kai klau kila dawa pisa hapdeng shi hajar hadu san hajar nakawei ka ying kum ka house tax man lau snem ki dawa ru shibun ya kito ki badan lingkha kaba bat ki masi kum ki muj bat kiwe ki juwan rung shapo kishnong ki thau bat kini ya ki mar ki mata kenthop ya ki masi ki siar ki blang ki snyang keba jhur bat ki ki le ru ya ki kam klem akor persya ya ki kenthei bat ki khna ki lakhta khti bat thombor ru ya ki khna shinrang bat ya wei ubriu ubala khamrang ba klem kanu ka jing bakla bat klem ka jing isen ei ong ka shiti tene kliang jungi ga Neutra Border Dispute Redressal Forum HBDRF te ngas ngau de ban ong de ka jing bomban se mo ngila lei ai ya kani ga jing ujor jungi Syaga Meghalaya Human Rights Commission halor ka human right violation but hagane ga representation jungi ngila mention hangne ya ki lai tli ki mat ki bayad dei bat kata ka violate ya human rights ka jungi ka bening kong ka dei haga jing yedei bat ka jing kni no ya ki jaka ki puta ki jungi ki badai ki hok long try ban try jungi naga Sorkar Assam haka por bathau yek district council haka snem khat khandai spa san pewar ban kitip shahi ba ki jaka ke bangi song isa ka batip kum ka elaka labang nong phelut ka bangi tipai ba kong blok bon ka dei ke jaka ke jungi nadu handai anthai hinrei la pan hab jubor no sepo Karbi Anglong Autonomous Council nadu ke por ba snah yek district council bat ka baar pat de haga jing sha le ben ke jungi haga bebun kiliang nadu bal penhap jubor no yengi sepok Karbi Anglong Autonomous Council jong jala Assam yengi ki paj kasi penar ki basong ki basa akan gejaka kim khen briu shu ngila long shisha lakum kita ge marat bat kaba hagane ga point hagane ga mat kaba nganga kwa ban pan pau kelong ba kajing sha le beng hagaliang kahok long briu man briu om dehi tang nagaliang government bat khap nam e nadu ko snem khat khandai spa khandai pheu new khandai pheu phra but hadu ko snem arjar khan riu hapdeng ni ki snem ka jing im jong ki briu jungi ke basong ke pasa chete kalong ke ba I kordit shisha hadu kata da ka jing mi jong ki kai khlau Karbi ke bangi tip kum kita ki KNV Karbi National Volunteers KLRA Karbi Longri Raikom Asong bat nang ta kani ka KPLT Karbi People Liberation Tiger but sakawai pat ka UPDS United People Democratic Solidarity te ha po kini ki chipeu khasan snem ki ba ngang ladep kedeu ngladep mention ka jing e ki briu jungi kalong ka ba hadu kata namar ba ya ka hok long briu man briu jong ki la yu roi kini ki kai khlau kila demand na ki briu jungi na ki pai nong song snong jungi haman ka wei pa ka wei ka thliu ying man lo snem ka wei pa ka wei na kini ki kenhun ki hapan siu kum kota ka house tax bat na lor ka ni ka house tax ki ba khamdon kham em ki ba don ki lengkha rep ki ba don ki hali ki penthor ka ba bat nang ta skibe kum ki jingri jingdup ki hapan siu la ka jong ha ka chana ha ka dor ka ba he na du hajar hadu san hajar ha ka chisnem man lo snem ha ka wei pa ka wei kini kenhun sing le no
Pagani nagaliang jungi ngisngeu hiban ngisngeu dei hiban aingu ya ka Giant Hills Autonomous Council namar ba hadin ke jinglek ujor ke jungi bat nagaliang jong CM ruk ledek ledek hiari lagi jong gi kejat lagi khamat ban pe ke jing jong berusute lan dengan palak paklah ga arpe pratarik jong benai Desember jong snem arjar ar hadin nang ta kila reunification ya ke tege elaka hadin beledep reunification la thungru yo acting doloi bat hadin beledep jit beledep thung penstem yo acting doloi kila ai sanat ru yaki RPOR teliki sanat yaki RPOR ngut ke wehek snong stage po blok 1 bad menta ka kam ke badang sa kelong ba hadin beger district council ke dep reunification ke dep recognize ke snong ka kamram kelong sa ke state government ke ban recognition ke snong baro kat kum dep de district council ka mat ke bakongsan ni ka thong jungi ke de ka tahi mo ni ai ke ni jing thok nang ba human rights commission kan le ai de ke jing thok je ka sarkar kenang baga sorkar kan yok ban simkhia ken na ka benta ban penyok ya ka hok long beri man beri ujung ni mah so pinwan secretary of commission atau pula cuy keren na magibor sarkar pa kalian labun sin hi man ka por hi ngilale ai ki jing tho ban ka leng jung ai simet ku sherman ru ngalayok ban ya keren bat chief minister ban borom ru ngalayok ban ya keren bat ki arngut ki deputy chief minister ru ngalayok ban ya keren henry kumbang ye menta ba ka kam setang gi jingkular adu mentar ngin pad yo ikite kidak sini ai ba ke sarkar kan le ye ke badam kam ke kesur jongi namar ba hoi ki ba kham juat hi gede ga langpi blok 1 blok 2 lengi pej pade kat kum ki jing tho ki kot kisla ka blok 1 gede ke basuk tam namar ba le ba la dep pak survey de district council setang pan transfer te kila dep ru ye kata ga joint inspection kila sedang nadu khatnya Februari kat kendai sepak san pra kila pendap RPO Februari kat kendai sepak san pra bat kini ga district council ki deiban pendap no kenyi ka kam para to ko por mi ke jingi hill state baru karbiro ta ka por ulai le hill state lang bat ngi para ni ta pending no ta ka kam bar onda yo state le jong pat de ki klet no kenyi kata te ke jing da wajung ngi kalong setang ban implement no ya kata ka pendap survey dagi art liki district council hak sistem kat kendai sepak san pra lebih ru kumbangi sayo idang haki kendiat sengi beledep ru te gini ki karbi kane ka seng pule jong kimo ka bangi tip kerteng ka karbi student association te bat we local leader jong ki ba ngitip kerteng okostin hanse kumba kila penmi ye kerteng jong uru te ngaruk ngan keren baik de ka besai bagi le rung sapok snong la pangap bat ki penbor ya gitu ki no pai no chong snong la pangap bakin register yi kelang kha jong ki kelang kharep ko ba bakin register no chapok karbi anglong autonomous council jong jela asam bat ha juga por ban siuru ya ke revenue ini ka khajna chapok karbi anglong autonomous council te ban supan kan ma kan diat ba ya kan ni kini ki juhi karbi kila dep da waru ki pai no chong snong khanduli haka kharsan tarik jong benai jun ladang apa kala haka por bagi penlong ya ke peace committee haka snong khanduli ti ki pai no snong jong khanduli haka to ka poru ngangam tip namar bangam yo jing tip haka no kur kompat de ya sign no ya agreement ke ki sign no ya agreement na ka penta ban wan ra ya kata chong sign haka snong khanduli ke jingkan ar ke to snem baladep bala sedang du snem arjar kharsau ti ki sign no ya agreement ban bagi day ban register ki lengkha ke jong ki badon spo karbi anglong asam henai ke sisa kini ki jaka kimpat de spo karbi anglong asam ki don ki badang hap spo ke jelame kalayai tang ban ka daw jinglek klet no ke sarkar jongi kelayok ban kam train okay spo ki snong bat ki kem na phang ki penyap na phang ki siat na phang yi ki jingri jingdop kum ki belang kum ki sniang ki siar kum ta ter bat kim ahiru ye kedor dari ki ai makenaru kumar so ai duksa weus niang basausan hajar ki ai tang khatsan spa lani ci hajar kum ta ter bat yau khau ba ki dungru kidang kini kidang ra ye ki juhur ki bagi dang bur ban shet ru kidang ra ki le kum ta bat om dei tang kata ki le ru ki kam claim akor ki thai ki khanna ngai sai pen kan mau haka wei ke snong ke bakar teng ke snong muriap haka ladangam paklah haka snam arjar san jan baro kilong kemi ki khanna wat kilong kemi ki bar met ru kisah le claim akor kisah rep bat sha le bor haye khlaw karbi ha kata snap bat om dei tang kata wat dikiru temen kisah melaru kidang kenjat kidang kura bat kidang kren ki ketin ki ba persha e ka hok long briu man briu bat sakawei ka ba sneu sang sot ka long ba
ki rung ki snong ki thau bat nang ta ki penting ki pensmik haki rukom ki babun jaj te de na ni gadau ko penlong ki pai nong snong jongi bagi hap ban petri na ki jing ki sem na ki snong jongki sia ki snong ki marjan te ngakwa ban kedeu hang ni ba de na ni gadau bagi pai nong snong jo kala bang nang phelut hapo kini ki nyop heu snem tam ki hap ban pet snong hadu laisin ka bening kong ha ka snem khat khandai spa an nyeu pheu we nyeu phewar kata kadai ke jingle bor jong ki pulit asam bat ka baar pat de ke snem arjar lai kata kadai ni ke jingle bor jong ki sengkai khlau ki bangladep jer kerteng menne bat ka balai ke snem arjar khat san ya ka neru de ke jing selalang bat ki seng letno bat ki pai nong song snong ki pai hur kar bihi te ka balai ha ke jing bom yo ya ki lat penroi namar ba kumbalong benta barok iki pai nong snong jong kari India kila yo iki surok kila yo iki ti sengking kila yo iki school kila yo iki umbam umdi kila yo iki wi hat bat kumta terter kita ki development facilities ke bangi ong ke tinong we henry kini ki pai nong snong ki badon hang ni ki badon hadu arpeu nyo arpeu pra teli ki snong ki balong ki snong kasih penar hadu menta ki padon surok ki padon ti sengking kimpat don ki umbam ki umdi ki bubiang kimpat don hapdeng ki khan nyeu khar pratali ki snong kimpat don tang ka we LP school ro ti hadu kat ni ke jing sa din jong ni ki snong te de na ni ka daw ki pai nong snong ki basong ki basa ni ki snong kimat ke jing kordit ke jing sosat ke bakrau hadu kata-kata te de na ni ka daw bangi na ka liang ka forum ni ban se ban let ai ke ni jing tho haga Human Rights Commission khnang ba ke Human Rights Commission kan yo ban sim khia ye ni ka kam pada ke cu ko poru ni kermen ba nin yo ye ka hok ka jungi kalau ka jing jong gani ka satispo block 1 kani ka jing tho bangi ai spo kani ka Human Rights Commission kalong ka banya ba kam dai tang sisla kani ka banya ba la jing tip ru ya ka no tli ki snong ki dan hakawai ka snong ka no ngut ka no tli ki yeng ki dan hakau snong kanong ngut ki basa angta ngathari kini ki detail ngai wat ka sarkar jela ka jongir kam dan ke sosi ka de kata wat ka sarkar jela kan tip mono basa hangno kanong ngut ki sa ter kini ki jing tho ngil ai sapo ka Human Rights Commission ka dawi ka baplong ngi palang ba ngilayu i ba nakalyang ka state government kamsim kia ka jing kalong komni ka jing la yelam pat ki hati yap plang de ki yelam pat ki hati bopli plang du bayap te ka bangi gibeng alit da kamet la yo i deng ka jong ka khaman ya ka jing ki pai ba che the kolong ka ba isai met haru kata ta ngam dip kini ki nong mi khamat ki jongi kila alit nye mentang ka we ka jing kli ka ba khrawe bangin bo ba ladon ka jing kren ban ya pen bait no ya uput usama ka face tu wat hapadeng kini ka jing pen bait du kadang don ka jing ya pen bor pada na kalyang ki Karbi Student Association ban register ki khandau ki siap jong ki nong snong jong yang tiap block 1 sapok Karbi badru berhapsil kata tax sapok Karbi hak jing sisa lalu dan kono ka jing pen baik ka serius kam dei ban don kum kini ki jing pen bor kan yana kalian ka jongi ngisania haka Meghalaya Human Rights Commission bat kumbala ya tho yangi kin sakhot yangi ka hearing ru bat ngin sa pensaya ki lara don kam bangin wan yalam ki beriu nang tina block 1 ki balong ki eyewitness ya ka jingjia ki babon makiru kin wan krang ba nakaliang ka Meghalaya Human Rights Commission lara don kam kin take up no pada bat ka National Human Rights Commission krang ba ka jing jong kini ki beriu kan ja no ngin la ban weng nomor ba ka constitution jong ari India ka ai right to life ya baro kisah block 1 ne bisa asal Shillong ne bisa si Assam ka constitution jong India ka ai hok banyo ya ko umbang umdi ka bakot banyo ka jing sumar ka babiang banyo ka jing puli puthi ka babiang banyo ban im sngan hal ka jong ka jaka hal ka jong ka yeng ku bakalong menta kini baro la pen khen no la kini no nak kiti ki bri ki basa ang te po block 1 man khmil inti ba nakaliang Human Rights Commission kan sumkhya ba yang ni menta